Hello, Khasi Hynñiewtrep, Khasi Fighter, Khasi Satar. Te mynta ngin sdang noh ïa kane ka tournament ka jong nga, kaba mynta ka sngi ka sngi Blei, kaba nga ju buh beit man la ka sngi Blei, ka dei ba jop ngin ïoh 100 tylli u diamond. Te mynta ka sngi ngi la sdang noh ïa kane ka tournament jong ngi, mynta ka sngi ngi la sdang kham slem ka baje namar ba ka don kata ka kam ka jong nga ba ngan sdang slem. Te to ym lei lei ïa kata, te mynta ngin sdang noh ban peit noh ïa kine ki shipai ka ri ka jong ngi, ban ïohi ïa kata ka skill jong kine ki shipai ri ki jong ngi, ka ri Khasi ka jong ngi. Te mano uta uba long uta u nongjop hapoh kane ka madan thma. Tang uwei hi u nongjop ngin peit ngin shim. Te to mynta ngin ïa start noh ïa kane ka tournament ka jong ngi, ngin ym pynslem shuh. Te to don bok ba phin ïalehkai bha, khnang ba kan shongshit bha ka video ruh. To ka tournament ka la ïaid shakhmat, ka la ïaid shaphrang. Mynta ngi dang ïa spectate ïa i Bah Sam Legend, SM Legend, dei Sam Legend dei, dei SM Legend, dei SM Legend i dang shad ïa kata ka emotes ka jong i. To SM Legend ngim tip sa kata ka jinglehkai ka long kumno. To mynta kine ki shipai ri ki jong ngi kin shong ha plane te kin sa jied hi ma ki hangno ka jaka ba ki kwah ban hiar na kata ka plane ka jong ki. Ta, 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 ngin ïa peit na mynta ki player kine ki shipai ri jong ngi kiba shim bynta ruh kiba da ïa bun hi. Te ngin sa ïa peit kein ta mano uta uba jop, mano uta uba rem. Cho i Bah Ninja Dashan, la, la, i Bah Ninja Dashan mynta phi la wan phai biang sha ka tournament ka jong nga, la slem ba ngam ju ïohi shuh ïa ka dur ka jong phi, te mynta phi la pyni ïa kata ka dur ka jong phi, te ngam tip ka jinglehkai ka jong phi ka long kaba kumno. Te ngin ïa peit kata ka jinglehkai jong i Bah Ninja Dashan, i Bah Ninja Dashan la hiar hapoh Clock Tower te. Ïa mynta hi hajan jong i Bah Ninja Dashan im pat don bynda ei ei hangne, im pat ïohi briew ei ei, te i Bah Ninja Dashan i dang lut jai la jai marwei aram se. To, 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 to. To i Bah Because Roy, Because ruh i don hangne hapoh Clock Tower hi, te ka mut i Bah Because i ïajan bad i Bah Ninja Dashan. To nga ngeit skhem ba ine i Bah Because in long i ba tbit ban show ïa kata ka skill ka jong i lada in ïakynduh bad ita i Bah Ninja Dashan i jong i. Hato ngin ïa peit mano ba lah, hato lah i Ninja Dashan ne lah i Bah Because ne, ngin ïa peit ïa kata ka jingïakhun ka jong ki. Ngam tip kine kin ïakynduh ne em para ma ki. Te ngin ïa peit shuwa mynta kin ïakynduh ne em. Te Because i la ïaid sha ka thang kaba i Ninja Dashan i don. Te ngan peit kin ïakynduh ne em kine. I Lord Kansai. To i Lord Kansai, ka sien kaba nyngkong tharai, ïoh lehse ba phi wan join ïa kane ka tournament jong nga, pat ju i ïa kane ka kyrteng ka jong phi, to welcome. Welcome Lord Kansai, to hajan jong i Lord Kansai ki don kita ki enemies, to i Lord Kansai i la ïohi tang ba i leh team up, no team up, no team up. To lada jia ba i leh team up ka mut ine i Lord Kansai. Bye bye ïa phi Lord Kansai, ngan kick na group, ngan kick na room. Lada phi jop phim nym. Oh gosh, ki ïaleh team up kine. Ki ïaleh team up. I Lord Kensai bad mano te uwei. Nga kwah ban tip utai uwei ba don bad une u Lord Kensai. Kine ki dei kiba ïaleh team up. So, uwei la tip ba u dei u team up, u team up guy. U Lord Kensai bad u Sanki. U Lord Kensai bad u Sanki. To kine artylli, oh, kine ki arngut ki shipai thok. Kiba la shu kam roh ïalade ba ki dei ki shipai Khasi jong ngi, tangba ki khlem dei pat ki shipai Khasi jong ngi. Ki dei ki shipai dolap, kiba ïaleh dolap kine. Kine kita ki dolap, ki doktor, ki shipai dolap doktor. Kiba shu bam khwan, bam ei na kiwei. Kine kiban sa shah kick noh. Next tournament, no more tournament ïa kine. Ngan ym shah shuh. Wat lada ki kwah ban join ruh, lada kim kwah te to ka biang eh ïa ki, bye bye. Bad na room ruh ngan nang kick noh ïa kine. Ki White Devil. To hajan jong i RP Jerry don iwei i briew. To RP Jerry, kata ka RP kan ngat ïa phi ne kan leit sha i ne ngam tip. To i RP Jerry i la share, i la ïoh damage, tang ba ite i la shim cover da u Global. I RP Jerry i la ïoh damage biang, i RP Jerry i la ïoh damage biang, i la shah damage sha lade ruh. To RP Jerry sdang ban leit noh, RP Jerry i la shah damage la ki la kai ïa lade ruh. To ka fight ine ka dang ïa ïaid. To ki dang ïa healing baroh arngut. To i RP, oh, te iwei i friend i la wan push ha jaka ba don i ba. Oh, ba RP Jerry i la block ïa itai ba da ka Global. To i RP Jerry i dang healing ïa lade. To nadien, oh, i la leit noh i RP Jerry, i la leit noh i Shakil, i la Shakil ne i ba RP Jerry. To, to, to. To hajan jong ni unknown ruh don ta ki briew. Kita ki sipai ngan bong. Dei rush crap, crap, crap. To ini dei rush crap, crap. Ne ini ha, shati ha shliang i don briew. Khasi God i la ïoh kill shi kill, nga khlem ïoh spectate ïa. Oh my gosh. Sorry, ba because i la ïoh shi kill i ba because ïa na nga khlem ïoh ban spectate to ïa kata ym lei lei. To ini dei ta i Bhoi Gang. I Bhoi Gang i dang ïoh zero kill hi to, Bhoi Gang, ba Bhoi Gang, i la kai bha, ba phin ïoh kill bun. Okay, to because dang ïoh shi kill hi. Okay, to ini i Sanki te next game te no more. Ngam shah shuh kane. Namar ba i leh dolap, i leh team up te namar team up barabor ngam ju shah hangne. Tri Nation ki dei napoh Jaintia Star ka guild ka jong ngi. Te na ïa sngew ïa kata phi leh team up te ngan ym shah shuh ïa phi. Ine pat dei siat he ine. I dei hacker ne ine ine. To ine peit shuwa gameplay ka jong ine. Iwei i baba. I baba OPXX1. I ba da ka Kar 98 baroh artylli to i baba XP i la shah siat i la shah damage. I ba OP, i ba OP, i ba OP, i ba OP, i la leit noh i ba OP ïa i Bhoigang to i Bhoigang i la ïoh shi kill. To i ba Bhoigang, Bhoigang i la ïoh shi kill. To i Saint Barnes, Saint Barnes. Saint Barnes i la ïoh haduh lai kill nga khlem ïoh ban spectate ïa phi. To shapoh jong i Saint Barnes ïoh lehse ki don briew. Oh hooid don. To Saint Barnes phi leh kumno mynta pyn-i noh ka skill jong phi. Push, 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 Saint Barnes, push. Push. Ah, tu, tu, tu. Saint Barnes la ïoh, la ïoh, la ïoh, i la leit noh, i la leit noh. To i ba Saint Barnes ruh i la leit noh ha i MP Khlawait. To i MP Khlawait la ïoh ban kill ïa i Saint Barnes bad i la ïoh noh ar kill. To i MP Khlawait la ïoh ban kill ïa i ba Saint Barnes. To i ba Bigos. To i ba Bigos i la ïoh i briew. I la bat da ka SCAR ban siat ïa i briew i ba i sha jngai ka jong i. To i ba Bigos ngam tip hato in leit push ne in krat ne. To ngin ïa peit ïa kata ngin sa ïa peit ka long kaba kumno. To Bah Sanki phi te nai sngew ei, wat lada phi jop phin ym ïoh ei ei shuh. Ito i White Devil i la ïoh shi kill. I bat da ka VSS bad ka MP40. I la healing ïa lade da ka skill jong u Bah DJ Alok. To ni Bah OP Janji. OP Janji la ïoh lai kill. Khasi God. Khasi God i la ïoh shi kill. Te kato i Bah Bigos i dang im hi haduh mynta ruh. Te ka kill ka jong i ka dang sah shi kill hi. Kato Sanki. Sanki lada phi trei shitom ruh ka myntoi shuh ïa phi te. Lada jia ba kumno kumno lada jop ine i Bah Sanki ka mut ka tournament ngin sdang biang sa shisien da kaba thymmai namar. Te i Bah Sanki i la ïoh damage te i la ïoh kill shisyndon ïa itu i OP Janji ne ïa ine ju. Te Bah Sanki, ïa kata nga kynshah ïa phi lada phi jop ruh phin ym ïoh ei ei, kata wat nym ong re ïa nga ba nga dei u briew ba leh shiliang, nga khlem leh shiliang ïano ïano, hynrei ka kam ka jong phi ka long kaba leh shiliang. Namar ba phi ïa leh team up ha ka solo tournament, kam ïahap ban ïa leh team up shuwa ban sdang ïa ka tournament, nga la dep pynshai kat kiba leh team up, lada jop kin ym ïoh ei ei bad ïa ka match ruh yn restart biang sa shisien. Te Bah Sanki, ïa kata na ïasngew ei. Te i White Devil i la ïoh ar kill. To hangne la ïa fight, i la ïoh 13 damage da ka, ei katu ka AK. To i Bah Ruhebrit i la shah damage, i dang healing, i shim protect ruh da u gloo wall. To i la leit noh, i la leit noh, i la leit noh, phi la kawang kawal shawei, ha i Devil i la leit. Te i Bah Devil i la ïoh ban kill ïa phi, te i Bah Devil i la ïoh shi kill. Master, to ka don problem. Ka don problem khyndiat hangto. To ym lei lei, ym lei lei. Khasi God ruh i dang ïoh shi kill, te ki briew kiba dang sah mynta ki don sa tang phra ngut, to i Bah Because ruh i dang ïoh tang shi kill. Te ki briew mynta ki don sa tang phra ngut, te ngin ïa peit mano kita kiba jop, te mynta ka la dang dei kata ka final zone, te ngin ïa peit hapoh ka final zone ka long ka jingïashoh kaba i dabang sha ban da peit ruh. To san ki, kumba nga ju ong, to ngin shu expected ïa phi. Tang ba sngewbha wat nym sngewthuh bakla. White Devil. To ki briew ki sah sa tang hynñiew ngut. Ni RMB P13, RMB P13. Shi kill ni tu ruh. Tu RMP Devil. RMP Devil, shi kill hi ne ruh. Tu RMP Devil, i RMP Devil i la rung noh shapoh ka safe zone. Ban leit ban shah bam na kata ka shring kiang. To i RMP Devil i la leit namar hangtei nga ïohi ba don i Bah Because, to i la ïohi ne ruh i Bah Because i la shah damage. To i Bah Because i la shah damage ïa i Bah Devil. To i RMP Devil i la change ka position ka jong i, im treh ban shong hangto namar kam, namar ba i sngew, ïoh ba i sngew ïa, khmat jong i ruh i don i briew. Te i la ïoh ban damage 29 or 22, but plus 9 extra damage kaba rit kata. To ïa sha kawang da u nit, to i la push, i la push, i la ïoh headshot 79 damage, i la ïoh ban kill 139 damage. To i Bah Devil i la ïoh ban kill ar kill. To dang don biang sa iwei i banda hangto. To ki la ïa fight hangne mynta. I RMP Devil, i RMP Devil i la ïoh, pat ïoh, la ïoh damage 15 damage, i la shim ker ïa lade da u global, sa tang ba 3 HP jong i, ka sah sa tang 16 HP. RMP Devil i la leit. RMP Devil i la leit ha i Bah, itu. Ha i Bah RMBP 13, te i Bah RMBP 13 i la ïoh ar kill. To hangta ruh ki la ïa fight. Sa ngin ïa peit ïa kata ka jingfight, i Master Khasi i dang healing ïa lade. To i Master Khasi i dang healing ïa lade. To i Bah Because, Bah Because la ïohi ïa u banda. To i la lait khlem ïoh damage, i la ïohi biang, i la siat biang, i la ïoh damage, i la ïoh damage, tang ba i la shim protect ïa lade da u global ite i banda iba don shathie. To ki briew kiba sah ki don sa tang saw ngut, te ngin ïa peit mano kita kiba jop. Ngin ïa peit mano kita kiba jop. To i Sanki ruh i la shah damage na ka Kar 98. To RMP, to ini P13 i la push. I la leit ban push ha jaka ba don i Sanki. To im treh shuh re ban leit namar im sngew skhem ïa lade. To i Bah Because i la leit noh, i la shah kill ha i Master Khasi, Master Khasi dang healing ïa lade, i la shah damage ïa i 13, ïa itu, nga la klet ka kyrteng jong i te ei. To ei, ym lei lei ei, ki briew ki sah sa tang lai ngut te ei, i Sanki, i P13 bad i Master Khasi. Shu buh lada kane ka game lada jop i Sanki, ka mut ngin restart biang sa shisien namar ba ine i guy i dei i team up guy ha ka solo tournament, ïa kata la mana ba um shah. Te ngin peit na pdeng kine mano kita kiba jop kiban ïoh rah ïa uta u 100 tylli u diamond, wat la da long uba rit ruh u la long pat u giveaway. To i Sanki i la shah damage ïa lade. I la shah kawang da u nade, i ruh i la kawang kylla da u nade, hajan jong i Bah Sanki la wan da i P13, i P13 la shah damage ïa i Bah Sanki. I P13 i la leit noh ha ka kti jong i Bah Sanki. To i Bah Sanki ki sdang ban push mynta, ka match ka long one versus one, Master Khasi and i Bah Sanki. Bah Sanki la shah damage, i Bah Sanki la ïoh damage, i la leit noh, i Bah Sanki ruh i la eliminate hi, te i nongjop hangne i long i Master Khasi don bok ba jop ine, Master Khasi in ïoh rah ïa uta u 103 u diamond lada jop i Bah Sanki ka mut ka tournament ngin restart biang sa shisien. Te khublei shibun ïa phi i Master Khasi ba phi la shim bynta ïa kane ka tournament ka jong nga bad phi la dei uta u nongjop ha kane ka tournament. Te i Master Khasi la dei uta u nongjop, congratulations ïa i Bah Master Khasi, phi la ïoh rah 103 u diamond. Khublei shibun ïa phi baroh ruh kumjuh kiba ïa peit kai ïa kane ka video ka jong nga. Sngewbha sa ïa like, share lem sha ki paralok ki jong phi, sa ïa comment lada phi donkam ïa nga. Bad sa kynmaw ban peit hapoh ka description ka don ka link ban join ha WhatsApp group jong nga, bad ka don ka link ka ban join ha ka Facebook group ka jong nga, bad ka don ka link kaba phi lah ban follow lem ïa nga hapoh ka Instagram ruh. Bad kumjuh ruh nga kyrpad ïa phi sngewbha to nang ïai kyrshan ïa nga ha kane ka channel ka jong nga khnang ba ngan lah ban kiew shaphrang. Artat ruh kito ki bym pat ïa subscribe kiba la ïa peit ïa kane ka video sngewbha subscribe noh ïa kane ka channel jong nga khnang ba phin lah shuh shuh ban peit ïa ki video ki ban sa wan ki jong nga. Khublei shibun, tang katta. Bye bye. I walk around like that.